ka banjia yang ni ladang ikan mau U Blei tang haki por kiba midon kam U Blei namar bun sin ni kum ki kristan ikan mau ban wat U Blei tang haki por kiba ngi shem jing cara ke jing imu jing ikan mau ban wat U Blei tangin pai ke ba ting jong Blei ke hikai ngi haki jing dei ba tani ke benta ngin pai na ka kitab ke jong Proverb Solomon chilnong de khot ke ba ngin plin do ba ar ngaru ngan rekhi haka jing jinjar jang pi ngan rekhi ban habawan lap ka jing shifting jang pi habawan lap ka jing shifting jang pi kum ka er yong bat haba nangwan ka jing jinjar jang pi kum kal erlang thari bat haba ka jing shipa bat ka jing sngo pisa kilangat halor jang pi hangta kin khot kerpat hanga henrei ngan om phaitin kin wat yang biang nga henrei kin om sham nga namar ba kila isi ya ka jing tip bat kim sham la jet ya ka jing shifting yo tro kan ja ayu ngi ladang ke mayo Blei tang haki por ki ba dan kam yo yaktin ke jong Blei ka ong ba U Blei usngap la pi pa ya kat ke bar pra U Blei usngap jar hakum kata ke por ke ba ikut ke pa U Blei tang haki por ki ba ngi dan kam te ke ai ke ba ngakwa banong ngan ke por ba tungin wat U Blei haki por paro to ngin pen sngau bha ya ka jing em ngi ngin pen sngau bha ya de haka hukum ke jong Blei haka an ke jong Blei tungin wat U Blei haki por paro to Blei ka khu ya pi undon kat bat ke jing em ngi jong pi la pi don na preng ke jing pang ke jing chitom ane haka jing ya syam ha ki ba punca ya ke jing em ngi jong U Blei unyarap api unai bor api unang karku ya jing imu jong pi pinang la ban sakri U Blei na kapor tangani kenten ku Blei shibo